Saya si. Haupra. Kublai sibun, kublai si jaru. Yang kacing simta ka jompi. Batu lek sok sekiying kisem ki jompi. Baru ublai luak ben kerkui pi. Kami meeting jungi di Janmit Kelawang. Chairman Jongi. Chairman Jongi berpeniak ke meeting dengan Singapore bertolong ru MDC. Dakan dengan Tan, dakan dengan constituency. Di Dr. Batskem berbawa ibalong candidate yang ke parti ke Jongi hari ke election by election ke Banwan, election sistem semua. Karena ini kita ru i Dr. Karsi Yeng, Jeremy Karsi Yeng, berdiri ruway lagi dekat yang ke parti kamu member yang ke youth wing yang ke parti ke Jongi. Karena ini kita ru lang pasong, bak kumjur ni don handi i terserah yang ke parti Jongi bak grosper rendatian. Pada ki pat bak baru bala pelakor baluan cakap ni ke meeting itu dekat ke parti. Aku akan aku beli tapi nak pelat yang kapur ke Jongi. But lihat kita kamslem rei di dalam tiba dorkat pergi tapi na tak yang ni buat hab kadang kejing slem ke Jongi ban poi sekali ke meeting. Ini kapur siapa kan ya cakmat lihat ka suku ban perkemau ya pi ba the voice of the people party ke pi baru wilayah tip ini ke senong kedai ke parti ke bangi dang shoes dang shen ke berang ya lenti dang kendiat por ke berang ya lenti beta dang lice nem saus nem but kau banong ba angin ke cinya lenti ke Jongi dang ini kendiat por nilayo ya ke jing kersan na ipat jong ke ri ke Jongi pat ke ri kasih jantia ke Jongi but pembiayaan di berokhat bah Lagi di election di Beladep, kedua election MLA balong hau arajar arbulai, election MP balong arajar arbusau, bat election MBC balong hau arajar arbusan, ibri juga negeri ke Jongi, 11E, bah kia ha pat kata kejinyak nanti Jongi ke parti, kia ha pat kenong rim jong ke parti ke Jongi. Kata kalaban ong na kajing Krisyan ke parti Jongi ke yo, lagi ni di Sinem ke Beladep, kedua penglaseng ke parti ke Jongi. Kalau di parti ke Jongi kita seng ke pihitip, suaya ke arajar arhuway, idan kiway pat kiseng san partai dari kita ki seng san partai dari Thor komunitip ke seng Kongres, ke seng BJP, bat kiway kiseng rengum ke UDP, ke HSPDP, bat kiway. Kita kiseng san partai di Peladon, ke negeri ke Jongi, ke setiap ke Jongi. Dari kemongong ibi bentan ke parti Jongi ke bangidang suseng shen, bat kejeng mu Jongi ban pelong yang ke parti. Marti pun kijing ong ba balai ni nang haban seng pat ke parti ke batumai. Aba kita di parti ki berim kiladon lupa sibun. Bat kita ki beri kelayo kin yo kalat banjit kita ki parti ki kiladon lupa sibun. Balai lah haban seng kemai kata ke parti ke bangi tip entah kata ke parti jong pat ba ni ke voice of the people party. Ang kuha benong ipilihan ni ba apa ka jing alam jing ba arden. Babrok na hidup hitip sekerten ke Jongi ni la don kakten ikut ni riurang ba balai song perkat kumlungin le habai de bakasan pertai jong kan ke state ke Jongi jong kan ke ri ke Jongi abang ni pisar ni persang ban pisar benia ya kajing long yang ke state ke Jongi bat kajing karoi kapar pasti iki jing jah kan ke state ke Jongi ni kita ki riurang ba apa kajing lamping ba arden nila saudai ban long na sa kaway ke party bangi ikut ka voice of the people party balai di yarai ban pelong ini ke party na marngi ba hati di kisnem baru di balalay nadu bagi yo e kasti hadu na koy arajar arhuwe habang ilaseng ni kata party tuni ilasem makata kajing ya din tuni jong tek party baru khay Kinong kibakheman ra kajing mentoy kan gari bat kastit ke Jongi pembiayaan ibriu isem kejike di babun namar ba kita ki parti kita don lupa tim sirla ban
penurlong iki balik kina pular ya ipa jong gani gari jongi dai na kata katau yi kum kita kini orang ba kini penduk lang ha gajing lam jong ba Arden Miller Baselmot balong mentau presiden barang ba jong Voice of the People Party nilarai ban penlong gani ke parti ki jongi bat gani ke parti ki jongi kan artli ki nongrim ki bas kemba kebening penongrim kebening kong gani balon ra ya kasensyar kadar ka baput kasensyar kadar ka baput bat nongrim ka baar ka dei ba ka parti ki jongi ka kwa ban yada ya ka hok long try jong ki briu jong ni ka ri ki jongi baga parti jongi ka num ya pen bat ki ai ru na mata ka hok long try jong ki briu jong ni ka ri ki jongi kita ki dei ki nongrim ki bas kemba jong ka parti ki jongi ka ba punya pher ya parti ki jongi nagi wei pat iseng san pertai ki baladon lupa margi kung mangi songko mangi kung mangi balay ki pa jong ka ri ki jongi ki pa jong ka stit ki jongi isem jige iski ko bol ki jige namar ba kasensyar kadar tam kini kiskan ki bahadin kalong ka Bombay bat ka bun da ki ki Bombyang ki ba kung jong akitin pareng ka bun kata kajing bamsa ka corruption kadai na kata katau namar ba kamdam kasensyar kadar ka bakut ka sarkar kamla ban urlong iki jing kular ke jongkal ini kita kiseng saja percaya babat kita bor sensyar kimla ban urlong kita kijing kular ke jongki ini na kata katau dipa jong kan ke jongi kamtam dipa jong kan ke kasih janji ajumi ini bendu sibuan kijing ini kok ke parti ni soba ladangin yo sai kasensyar kadar ka bakut ki kijing cepu ki kijing kular ke parti kimnum don jingmut namar ba kasensyar kadar kalong beng kumju nagawan ke parti juga ke kemai du dalam kasensyar kadar ke ke bomkut minum lah ban put orlong ikinum bijing tu jungi dai na kata ibu ningkong kasensyar kadar ke bomkut berkata ke punya pher ya parti jungi nagi wei pat di political party nagi wei pat istek san partai berkebar kalong ba ni kwa ban ya dai ke hok long trai jungi bri ke jungi penginum ya pen ya ke hok long trai jong ki bri ke jungi kena kata kasensyar kadar ke bomkut kadai ke benon kam nang mila balik kata kupi balai kan ke sarkar borok ini sarkar beladon mentah haduk kan ke sarkar kepada kasensyar mentaru kimla banle iki jing tu jiki wat kata penyadai ke hok long trai jong ki bri jong iru namar ba kata kasensyar kadar kamdai ke bobek kamdai ke bobiat kadai kata ni kok ke parti ni wan sakamat ni terwaya ki bri jong i bangi idon kini ki nongrim kersian yang ni kumba pitip hi kibun kijing jong ka stit jong i kibun kijing jong ka ri jong i jong dibri jong i bar kumba pitip benta kan ke sarkar benta kaya lang kan kayo tu ba kawan ra kita ki development lagi ka roy ka pa ha kibun ki benta jong ka stit renga ko ba long publik kan kata ka roy ka pa ka don dia pikir keren ni ka roy ka pa kam dei tang kajing bahaju di surok kam dei tang kajing itadat ka sor semong Ndrei, ada pandai kata kajing keroy kepar jong kibriu, om tang sor semong ndrei sebar jong kata. Deka ko ban ai luk sai pi tang katuk kan ni bakin sungsu. Haduk anu kata keroy kepar kala biang akan diri jong. Lebih pai saka kulit putih, lebih pai saka kuat kakia pinsiam ba ijik tuna ki babun. Kumakalong babi ki besong sani kitan. Mo chini kitan gamdei sasor san kungan ong sanong pendong katai pisem jige bot ba habe dei bat dapat ka kya kumikong ka healthcare dali ka kuli puti lebih pai sa dapat ka kya lebih pai sa hospital lebih pai sa ki jaka sumar pinsem ba ki bun ki jingduna sudah lebih ka ya piakran ni dapat ka kya wat hasor sanong kapagadon kata ka civil hospital hasor sanong kadon ka civil hospital ka bahe ba ka hospital sarkar kabahe pa dre na dipilih japo ketika sekolah hospital sarkar pasulong wat kinong sulong gibalik hantai di bisyam cing namar kidawai gimbiang di mesin gimbiang ki doktor gimda biang bah kita gini ki cing bela depi ya keren ya kakot kakia wahala dah sulong lompat biang kumno kan biang syar kinong kendong kumangitip kinong kendong kidawai gimbiang don titik kidawai gibamde sukan ai kinong kendong idang poi ki doktor gimbiang ki nurse gimbiang ki jaka
Pelong kita ki CHC ki PHC lani kita ki jing ki sem kita ki health center ke dei ki Bombay. Dei ka daw ba sensyar kadar ke dei ka Bombay. Dei na kata daw ni kom ka party ni so ba abangi tada ki brio jong ka ri ki jongi. Di ai hangi ya ka bor. Begini yo ban ba ka bor sensyar. Kam hadin ke jong snem arajara popra bakan long election. Ni ko aning kok palon ra ka sensyar kadar ka bakut. Ba cisin ba kadon ka sensyar kadar ka bakut. Kita ki jong gibriu ka bigi genduk gibriu. Daga dei ka kwat ka kya, dei ka puli puthi, dei ki wei ki bedei bat ka roi ka par jong gibriu. Om tang shalong ndrei cebar jong shalong siki nong kendong siki jaka ba kendong jong ka ri jong i in yo ka ta ka jing bentoy. Yangi ko ka party iwan japi ni wan pri iwan IAP kita ki jing pensah he bedei ba nong rim jong ka party ko pin so chu ba kini ki ke badon kam ba pinum sha pen bi chu tang ha kita ba iba suan ban ya thu ya pi bikin le andre kim sim la ban le ko mo kalong hadu menta yangi kom ka party nilaya nanti ka tasnem nilai ka jing kersan jong pi ban ni so komen ban ong ba ibabun ki brio jong ka geri jong ni lengba kini ki election ki baradet ko pini syai bagi brio jong ni ndai tang hasor ndai wat senong pendong ru ila syai ya kata ka nongrim jong ka party jong i ya ka jing don kam jong ka sensyar kadar ka bokut bat ba ka banon ra ya ka jing ba ya ka roi ka par ha ka ni gari jong i ha ki snem gi banwon o ma pitip election chitang samoy lani kata ka by election to be ong kan sawan ha ki kendiat por o mo kalong menta kadang don kata ka jing ya penbet ya kita ki electoral roll ringa try sakat ko ni por ngin sayo ya kata ka by election kum ka party ni na jit ya Dr. Batskem Merbo Ibolong nong hikai hakati ke school ba Nehu aga North Eastern Hill University. Bangi kong ka party isyam ba ide ibri bobitam ban long tau nong mikmat ban ship ya ke jaka jong Dr. Ricky bampua hadwaru blay ibala pen i sibun kijing persang jong i banon rai ke jing ba kan gari bat street ke jongi. Ya kan ka por kanum sim chu ka por nomor kalamit. Ya pa ban kerpa dia pi sasisin pin ai ke jing persyan ya ka party ke jongi. Lembai candidate jongi Dr. Batskem Merbo bangi kong ka party isyam idei ibri ubat kebitam penong tau nong mikmat banyasat hakatay ka dorbar parlimen ditang daging ini kentin kubulay sipon kubulay siya jarbo kubulay sipon sar ya ka jingkren ngejong pi hakane ka jamit komenta ka penyobor yo mensim om tang ya i kandidat bi jungi Henry Watt mangi ki basngap khamta mi ginong song ru nga try kaso songnya kaso don jingmot ya ka jing ai jingmot paka jing ai min sem jungpi kubri subunsa pinyo ya ka men pokot pakhia batu pidangla pan syakri na ka benta kai imlang kasalang jong ka jelahi bro away te hakane ka por na hakane ka por komenta ngin yo skono ya ka jingkren dai Dr. Batskem Merbo ubulong kandidat jongane ka election kaban sawan menta te subha ban khodi pisar bat haswa bangan ai ti ya ka pinkren na kalyang jungaw sherman ngai kublei saisin pat ya phi ginong snong baro intention rang isamla ki riurang ba jongane ka snong ba khamta mi lightly kini ki snong ka ba phirewan lang bat ya kini ki try dukan ru ki ba le se ngila pin wait ipi ngila yang hangne khmat ngai khuble ipi ya jing shashkor bat ka jing ailang ka jing phi bangin song hakane ka jing elang te hakane ka por na kalyang junga sherman ngan song no bat ya kane ka jing meeting an IT sindon hai candidate Dr. Batskem ba in pinwai ka jing elang onda lakut ka jing kan ka jing phisa Hane janmit nga sofa bana ke jingai khublei ke jonga ya i chairman jongane ke jingalang i belong i ba isnei hing u belong u MDC ba e jongi na kane ka umroi constituency ke jongpi khublei sibun ba isnei ya ka jingalam ku jongpi ya kane ke meeting ba ya ka jing penla ka jongpi ya ka ban penlong ya kane ke meeting hane ke janmit ya kabangi kum kinong yalam jong ka voice of the people party iwan ya kaban pinsngau sephi ki pai ba sashi sin pat
ya ka nongrim jong voice of the people party but kum juru ya ka bangin pan ya ki jingkershan ki jongi nafi hagane ka by election ka ban salong shen but kum juru what ya ki election ki ban sawan ngaru ko jingai khublei ya i rangba snong joga snong umden arka ya ka jing priang sobha ka jong phi yagi kum ka party ya ka bangin wan nak ni ka snong ya ka ban penlong ya ni ka jingalang Kublai sibun ya ka jing pelaj por ka jong phi ya ka jing dorang kat ka jong phi ha ka ni ka jingalang ka ba minta ka janmet hoi ka ni kam dei ka sin ka ba ningkong ya ka ban wan ni ka snong ka ni ka sin ka balai ya ka bang layo ban wan nak ni ka snong umden arka ngalawan hausem arajar arfusaw ha ka por MP election na ka mentai Dr. Ricky H. Singkon ngalawan ru hausnam arjar arpusan hagabang ipelong ya ka campaign nagamenta ka MDC election but ngasuk man sibone banaga ni ka snong ka dong ka thang ka jong phi hangni ka umden mission ka umden arka but ka sajpra ba phila ay ka jingkershan ka bapura ka jong phi ya ka voice of the people party hakini ki artli ki election ya ka ba phila pinjop dan burom ya ka voice of the people party nagani ka constituency kumta ngai khublei ya kini ki laitli ki snong ya ka ba phila simkhiaru ya ka ban pintep shagi pai ba ki nongsok snong ya ka ba kin yo ban tip bat ban wan shagani ka jialang hagani ka janmi ngasoba banai khublei ru iba crossper Renda tiang belum treasurer jongka party ya ka ba ila don ringkat na do manemen step hagani ka umroi constituency ya ka bangila yo ban ya na ka wei ka snong sa ka wei pat ka snong ya ka bang pendep ya program ki jongi ngai khublei ru ya i Dr. Kara H. Shen ibalong u vice president jongka party ibla trei sitom wat ka jing long rangba ka jong i ka jing no Jakarta ka jong i Henry Itresi Tom nagamenta ka jing mentoi ka jing pha jong ka imlang ka salang kumjuru nga ai khublei ya i Dr. Kharshiying Jeremy Kharshiying ibalong udkhot joka state youth wing iba Tresi Tom ya kaban bonra yesibon kimat kiba donkam ka imlang ka salang kiba donkam ya ka jing pe yang jing kmi joko sarkar ila bawanra sibun bila troy sib isitom nagamenta ka jing mentoy jong ka imlang ka salang kumjurung ay khublei ya iba sial sharing ibalong u president joko VPP hangne ha umroy constituency khublei sibun ba ya ka jing troy sitom jong phi ka jing palai por ka jong phi na ka janmet bar kumjuru ya isa lamari ya ke ila don ringkat nadu mene step ila airu ka jingkren but idang ye don hadu kan ka janmit ya ka ban pinsngan ya kan ka jingalang ka jongi but ngai khubleiru naga benta jongphi ki paiba jong gani ka snong umden arka ka snong umden mission but ka snong sajpra ya ka ba people like ka por ka ba kodor ka jongphi ya ka ban wan sa kaniga jaka ya ka ba ngap ya ka ka ba ni na kaliang joko voice of the people party ni don ban pinsai ha kaniga janmi ngaya khot ngi we di phi ya ka ban pinlot ya ka por chu phi khin niat ganam kren jrong hendengan kren khamling kot but ngaya khot ngi we ri phi nga kerpa di phi ya ka ban pin ai ka por ba khodor ka jong phi ya ka ba pin ngap but shaskor ya ka ka ba ni don ban pinsai ha kani ka janmi hoi ko mga laong mene ngakum unong aktien juga party kum unong tray barit juga party but kum juru minta kum ukertong jonga voice of the people party hagani ka by election ngadon tang ka mensim juga jing songo ya phi ki pai ba ya ka ba phila kershan
yaga party hagi ni gisnem kibala laino ka party ka jongi ka long kumni kumbakalong dei namar ka jingershan ka jongpi ka kwa ban pen kan mau khindiat yaga ba balai la seng yaga voice of the people party house nem arajar art huwei hoi ni seng yaga voice of the people party hadin bang yoi yaga jinglong ka jingman na ka jala ka jongi yaga ba kinong sensyar kim sensyar syo naga benta ka jingman toy naga benta ka bhalang jong upai ba henry kila sensyar but bon naki kila kwa yakaban penlong business yakam san hima sima kila shikakam politics yakaban penhe yakam business ki jongki but kumjuru yakaban penmentoy nakabenta yalade shimet but ngoi yakata kam pamsap kakam bampong yakaba yalayo i ki kot kubor ke balathat nakapor shakapor but kane kapindiaw yakamin sim ka jongi but hakata kapor ngasngaw gu shibone ya iba arden ba inot pan shim katakaray ka sinjam kaban mi shakmat ya kaban shim kataka sinjam ya kaban lumban lang ya kikatu kani giriurang ba ya kaban ya perkhat nakabanta ban seng ya kani ka voice of the people party katang kani kaban giseng ya ka voice of the people party but habang giseng ya ka voice of the people party ladon kiway giriurang ba but iba kamakmat idai itsariki na lortong iba aden melabasay moy but ka jingdon ka jong itsariki haga voice of the people party ka long ka jingerku ka ba kraw shibone but ilalong unong tray ba shithem nakabenta ban pin urlong ya ka jingtu jong ka voice of the people party but ka ka ba nga kwa ban kranang ka janmit ka long ba habang iseng ya ka voice of the people party ni tip shy ya ka ni ka way ka jing shisha but kata ka jing shisha ka long ba ki pai ba jong ka jala ka jongi ki pai ba jong ka briu new trap jongi ki pai ba jong ka rikhasi jongi ki dei ki briu ki badon ya ka jinglong ka babha ki briu ba tip lay ki briu ki ba im ha ka hok ka sot kata ka dei ka nong rim ka jinget ka jongi but balai ka sain perthai ka sniu dur haga jala ka jongi om dei na ka jing sniu jong ki pai ba henry dei na ka jing don jong kinong yalam ki ba shim ka bu haga kerteng jong upai ba dei kinong yalam ki bala yalam bakla yau pai ba tingi na liang jong kinong yalam jong voice of the people party habangi seng ya ka party nyong ba in let show pai ba ya ka ban ai pat sai sin ya ta ka lat ka lenti ya ka bagi pai ba kin yo ban jit ban yat ha ta ka lenti jong ka jing tip breu ka jing tip lay namar ba ni kom kinong yalam jong voice of the people party ni don ya ka ni ka jingat ban ni ngets kem hiru ba dei tang ka jing tip breu ting tip lay ene ka hok ka sot ka bala ban kintiu pat ya kari bat ka jat ben reu ka jongi bani tang ka takalat kalenti tina kaliang ka jongi nginget bang idei ban ai takalat iki pai ba ya ban jet e kalenti ka badai namar men shuang kalio snow ya ka jing ur ka jing nam jong pai ba bagi ba ong ba kino ru dei ki jo hi ki let sa ka politics nakabanta ka jing mentoi simet ka jongki ni kwa ban pin kot no ya kum kata ka jing do jing kermen jong pai ba ni kwa ban wanra sai sin pat ya kata ka politics ka badon ka jingkermen ya ka imlang ka salang bat nakabenta jongpi upai ba kum tangi na seng bat ka ka ba pin kamen ya ka men sim ka jongi kum ginong yalam jong voice of the people party ka long ba habangi wan chapi upai ba hi long ki bala kloy ya ka ban kershan ya kata ka lenti ka ba ka voice of the people party kala note ban sim ya kata ka sinjam kaba nila jam bat pila aya ka jingkershan ho yau sem arajarat pulai kidang bun kiba dang don kata ka jing artatin hatu kata banyele election
krem pisa kalak mo banlong kilang bon mo ita ka jinggali nakatala ako pangiseng niya ka Voice of the People Party House nem arajar arpulay dang duna ki bapan tiket na ka Voice of the People Party ina penyang tangkat prangot but haka way nagi constituency ki bangi penyang ki bon ki bre ki boong hang tay hamale monong epi habang ipenyang ikong ay pandaplin kidang pek bakane ka Voice of the People Party kam day ka party ka walang serious kada ka party pinpay vote kiyong Henry kay ka baskot na panagalong ba kata ka jingkren jong ibreu kamlong ka basisya namarba ikong ay pandaplin ila janjok iduna tang kendiat tang ko ba like ko prabot but bon ki bala babi bakim kersan ya ikong ay bandaplin namar bakingek baka Voice of the People Party kampat poy shanu Henry House nem arajar arpusaw bhi ki pai ba philayami renti ya kaban kersan ya i Dr. Ricky Echesengkon bar ilayo ya ka jingchop ka bodon buram bar ka jingchop ka ba jucia got hagane ka history jong ka Shillong parliamentary seat namar habang apay ikirikots nado kisnem kiba mensua hado usnem arajar arpusaw ompat don uno kertong u bantam ka vote kumbatam isariki u bayo ya ka vote share ka palat ya ka 100% kumbayo i Dr. Ricky kani ka buram kalet shapi upay ba nakaliang jongi nginom la balay lada kamday ka jingkersan ka jongpi ka jingchop jongi sariki Echesengkon kala krenbre wanong epi ki weipat ki political party kala candidate threat bakumno kala banlong manyale election krem pisa bado paipa what apreng jong ka jingpengop jong ki weipat ki party Henry ki kersan ya kanika party ka ba lecho paipa daga kti ka bathli kanong epi ya gitu kisnam makapor ba ijob isariki Echesengkon kamday shot tangba ki breu nangne kilas ngau pla pat kilas ngau skuin ya ka jingchop ko jongi ki bon ki platho ki kot kubor wat gitu ki ba ben nganong epi ya ka Voice of the People Party ha ka por bingi campaign ya ka MP election bagi ong baka ne ka party ka bench shitniam ka party ka balongkum ka BJP Henry hade balachop ya ka MP election ki ong ba ka VPP ka wanra ya kata ka jingkala hagane ka jalla ka jongi bagi ong baka party kala lebha palat ya ka jingkmi lenti jong kitu kiba kami lede bagi de kita ki start ki chat ya ka ban pek perman ya ka politics hagane ka jalla ka jongi ki way par ki political party kala seyongan pakuno kane kala banlong kene baro kala banlong dei na marba bhi ki paiba philajit ya takalenti kabadai kalenti ka Voice of the People Party kalayo penjalam nakabenta jumpi upay ba but balay na ka Voice of the People Party kajit ya kanika clean politics ka ba is Dr. Karachen ilayo penbatay bakaday ka way na kinongrem kibas kem chong ka party balay ni jit ya kani ni jit ya clean politics day na marba ni skong to shay ba light na kanika lenti nginom la bansyakri yaw paiba ba ginyo sisya ya kita ginong yalam kiban tray na kabentaw paiba kiban pintik na baka pisa chong paiba kan poy so paiba omba kan poy saka plasimet chong no kadi tang kani galat kalenti ya kaba nginyele election show paiba da kalenti kabakoy nakatanaw paiba iwan chapi ya da kalenti ka badai da kalenti ka jingte breo te blai ngem kwa ban pin bam sap ye phi ka por election ngem kwa ban ai phi da ka ji da ka kiat da ka jing di pin buai ka ban pin ngop ye ki khon samla ki ban pin jot ye ka imla ka salang Henry ni wan chapi ya ka ban hikai ni wan chapi ya ka ban ai ka ta kala de phi ya ka ba pinjit halor kanong rim but nakalian ko Voice of the People Party kung mga kren ni tip siya balang idangi pendon kam daki way pat kila kung ba pendon
kam ki wei pat ki political party kam don jing mut yangi kum ki no yalam cho voice of the people party wat ban sing ya ka party ru kam don jing mut yangi ya ka ba nyen yale election ha ka ni ka jalla ka jongi na bar bang ilong hi kum ki wei pat na ta ka daw na ka liang ka jongi ni wan ya ka bang nginom pen bam sap ti pi pai ba ka por election na mar balai na mar ngis ko tho sha landangi penon kam ya ka pisa ka por election ngidon kam ya kita ki nong bei tingka yangi ngidon kam ya kita ki break ban ai pisa yangi haga por election bangin ai pisa pat shau pai ba Henry gai ka bajia kalong ladang ngile kumta hadin bala chop ki election kanong ipi ngi hapan tray om na ka benta chong pi pai ba Henry ngi hapan tray na ka benta kitu kibat Krishan pisa yangi tenatanaw ngingem tre ekum kata ngingiya chapi pai ba ngiwan chapi pai ba ya kaban pani ka jingkershan ke jongpi but hadin ba pilak ai ka jingkershan ke jongpi ngingen tre nakabenta kapha jong ka imlang ka salang pat nakabenta ban kintiu ya ka judgment reu ka jongi kata ka ka thong ka jongi Banginla man sakri sisa ye pigi pai ba de tangan ni galat kalenti ya ka ba ngin le election ling ba ka clean politics habai pe kinong ilam jo voice of the people party nado iba adan mela basai moy pipe iba hiving stone harpran pipe iba bright stowel ma banyang pipe kini ki MDC ki jongi pipe ya I Dr. Ricky H. Sinkon nga tharai but ngangit skem hiru but him pat yo ya ka no kalat ya ka ban kedok ti banong bakini ki dei ki breu ki babam sap ngam tharai but ngangit skem hiru but him pat lap ban wo daw ban lap ya ka daw banong bakini ki no yalam kila shet ya ka jalan bakila shet ya ka jai ben reu ko jongi yang it's kamiru ba pin patlap ya kaban ong begini kinong elam kiba people ajit naka voice of the people party kila shet kalam ya phi upai ba kila thok kila jerer ya phi upai ba Henry gai ka bang yo igalong ba kini kinong elam kiba mi naka voice of the people party kila troy sitom naka benta kabha kamiat jong upai ba barkai ka ba pin kaman ni kaman sim ka jonga haga to por ya ba ngampat ya le election ru ngalong tang unong tray borit cho ka party galong ba habang let cho pai ba nga so scam ya kata kabangan track and kren ya kabangan tray na kabenta kiba ya le election na ka voice of the people party galong ba ki tray hok na kabenta upai ba habi pai ti Dr. Ricky H. Sinkon kay ka ba jiya galong ba ila pendon kam hok ya ka por ga jong ikat ba idang em magani party Kapa ilong UMP ko ba arsnem duna ila penon kam hok ika por ka jong i nakabentaw pai ba ila penon kam hok ika MP scheme nakabentaw jong pai ba ila ra ya ka issue kabadai ka issue jong ka jalla chathi sa Delhi but imrit but imting ya ka nugunug issue panra namar balai namar la JDE da kata ka jing jit kaba pai ba ujit da ka jing tip rew ka jing tip blai habi pai ki amale ki jong i Yagi MLA scheme gila penan kam hok ya ka pisa jong pai ba gila pen poi ya kata tingka jong pai ba shau pai ba bat kam don gono kata ka jingja jong ka pisa jong pai ba ngam tep angane constituency ke jong pi ya ka MLA scheme na do arajar ar pula adu benta bila yo ni pimpan go Henry nagaliang jong voice of the people party i pendi kana ba manusnem ki MLA ki jongi kin yo bansam ya ka pisa ya kata ka ML scheme jok pai ba nang makan wanra ya ka jinggentiu ya ka imlang ka salang but kum joru ki MDC ki jongi ho yang tai ha ki GDC kadai ka council kam dai ka barius pa adu kata ka don la ka jong ka jing haka Henry kini ki MDC ki jongi kala troi sitom banga next kam ha kini ki snap kini ki bana ki banwan kinla panwanra yagi scheme ke badai shisha ke jong pi upai ba mensuang anong ipi ladon ke jing pensngau ladon ke jing tho khana hanga ba mensua ya wat ban yo ya ke MP scheme ha pan seu da ki percentage ja gitu ki bai bat ya ke MP scheme
Henry ke ega bang sultanat galong ba I Dr. Ricky Ijasengkon im shem la le ya katam dei namar ba phi phila nang banjit ya I hagalinti jonga jingkoi kataka clean politics kom joru nagaliang jonga kum kurtong jonga Voice of the People Party nga kular shafi pai ba ya kaba nga kumunong try barit jonga party kay ka ba ngan la ban le galong ba ngan penulong ya kataka jingfu jonga Voice of the People Party ya ka banwanra ya ka sinsha ka khara ka bukui ka sinsha ka khara ka bat don ka jingit kli na ka benta jongpi upai ba nganam set kala ya ka nongrim jonga Voice of the People Party nganam set kala ya phi pai ba henry ngin trei sitom ya ka ban kintiu ya ka emlang kasalang ngin ra iki issue ku biadai ki issue jong ka jalan hang thi hadali ngin la ban ra ya kita ki jing ka ba ka jala ka kendo bat ka bangin kren na ka benta ka jing bha jong ka jala ka jong ka bangin trei na ka benta man pendikna kumbai sa karas chen bene yong ba ngin pendikna ba ka spa ka pho ba ka ta ka jing don jingem jong ka jala ka jongi kanam sentu saki breu kibana ba ei ka bang akwa banyas ya thu ep ga long ba abai pen ya kani ka kam election kata ka kam ka ban pinlong ya election ha kata ka dur banya thit ya ka vote ka jong pai ba ka ei ka bang shakti ga long ba ha ka por election kito gi ba pindan kam ya ka pisa ka por election anong ipi omdei tang bagi pindan kam ya ka pisa jong kito ki bakarsan na kani ka jalan ki donru ki ba kersan ya ki party ki donru ki bakarsan ya kito kinong election ki ba pindan kam na ka pisa wat na bar jong ka jalan ka jung hagisam arajar pulai la don ba thu yanga bala don ki party ki ba election ha kani ka jalan ka jongi ki ba yo ya ka jingkersan pisa wat na bar joga jella but kini onda kila poin ha ka bor ki hapan trei na ka benta ki to ki breu ki badon sabar ka jella ka jongi henry ki bakwa bade ban yo ban kurup ya ka spa ka pho jong ka jella ka jongi kay ka ba jaman ka ni hachen the hills kalongkom ka jing pensisa ba kumno ba ka sarkar ya ka to ka public hearing hang thibli bakumno ka sarkar kalale hangti hai lum sharmang ke ka bajiang kalong bagito ki bapligi breu ki bom kwa banwan ka to ka Shri Simen hangti nama ka pencot ki kemarian ki bon ki breu ki belangya ya ka jing pencot ya kemarian ya ka ba kamwan ra ya ka jing mentoi ya ki breu sya ka to ka than henry ke ka bajiang kalong bakum ki to ki breu ki persa la yorot ya ka hok ka jongki la yorot ya kata ka hok ka jongki ya ka bakin len ya ka tu ka public hearing ya ka ban pensngau ya ka jing sngau ka jongki ba ka ei galong ka ba ka ei ka kalong ka ei ba sngau si ba ya ka hok jongki la yo right no ba ka ning yo i sisa ba kalong ka ei ka ba ma ya ka chat ben ri ko jongi lada ngisu kemen toho ya ka pisa ha ka por election na tara pai ba ngaya khot ya weri phi sai sen pat ya ka phin a ya ka jingkersan ka jongpi ya ka Voice of the People Party ha ka ni ka MP by election ka jingkersan ka jongpi ka long ka don kam pat ka long ka kodor sibune namar ka long komba phi pen scam ya kata ka nongrem jong ka cha ka kata ka nongrem tipri tiplai ka nongrem joka hok ka sot ha ka kam sensar ka khadar ya ka banwanra ya ta ka sensar kabat trei naga benta ka jingmentoi jong ka imlang ka salang pat jong ka jai ben riu hi jongi baro kawai hagini ki si bali naga liang jong Voice of the People Party ila khi ting ile tho isa ka sarkar baga don kani ka jingle silang khmat ha ka ban thongkam thongjam bat kani kami ka kum ka jing so tho ka jongi bat kum ka jing nget ka jongi ber ka jingo i ka jongi ka long ba kini ki badon ha ka bor ki thong ha kini ki office thong kam kum ka MPSC kum ka DSC da ki breu
jong ki political party nakaliang ka jongi ilong pinkorno yakum kan ka kam kapom yahap kabakta ikikon samla henry nakaliang joko sarkar kam sngap yakum kata ka jingdawa ka jongi ba ka jingdawa jong upai ba ihapan penlong itu ka jingki ban ngisngong wo chibone ye pigi pai ba ya ke ba philayo ban wan ban kersan ya ka tu ka jing ye ki ke jongi ya ka bangi ya ker tawir ya ka secretariat nakaliang jongi kum ko voice of the people party nga wa ban ya tho ye pi ba hang tai ha autonomous district council hang tai chelong ha bangi wan na ka bo ila le kum no ila pin kot no ya ka jing pindon kam bakla ya ki MDC ya ka ne ko office terikam jong ka autonomous district council menchua hang tai autonomous district council ki kam ki jam la shu thong la shu le don bor da ki MDC ki bathong ya ki bahayeng masem ki jong ki bathong ya ki nong kersan ki jong ki lem don gano ka advertisement gano ipi henry habang ka voice of the people party ka wan nakabor ki MDC ki jongi ki klem thong kam ya kita ki bahayeng masem ki jong ki kim kwa banle jubor henry ki ya da galenti kabadai berkata galenti kabadai galong ba kano ka kam ka ban mi ang tay autonomous district council day ban pin mi pai ba ban court application ban le ya kata nirabu ya kata ka recruitment committee but ya kani ka recruitment committee ngem shambo ya uno court o badai member jong ka party PPP dari kiwi ki party nganong yapi haka recruitment committee yang taya district council layo ban po daki breu jong ka political party ka badan nakabor henry nakaliang ka jongi ban pintik na bang ka thongkam thongjam kanong ka bakhoi ka basuba ya ka ban wanra ka jingkermen ni ki khon samla ba ki to ki patroi sitom ki to ki bale ba ki yo ka kam ka jongki ni thong daki breu ki bom don ka jinge dei bat kanu ka political party ki bom don ka jinge dei bat kinong yalam jong ka voice of the people party nang bakila ban trei light luit nakabenta ka jing sekri sapi upai ba nakaliang jong ka voice of the people party ya kay ka bangi kular ha ka por election ngila persangkat bala hang te autonomous district council ya ka ban pintrei ya ka ta jing kular ijongi nakaliang jong ka voice of the people party ya kay ka bangi kular sapi upai ba ni kwa ban pindat ya kata ka jing kular ijongi tenata ta upai ba ya khot e weri pi ya ka ban ai ka jing kersang ka jong pi ya ka voice of the people party sai sen ba ai ka jing kersang ka jong pi ni ka MP by election but hagani ka MP by election ida kwa ban ngintam shosho banya ka ba ni tam house nem arajar arhusa hingai nem pai ba ya kata pangilaban pentam hingai nem idon kita ka jingai pangilaban pentam ya ka ai ka bajia house nem arajar arhusa ngintam kampun but kay ka baran kam kolong ba ni kom kinong kersan to voice of the people party kibla kersan but kibla yo ya ka jing su tho ni don kam ya ka ban pen su tho lem shagi wei pat ki bompat su tho shagi wei pat ki bompat kersan ya ka voice of the people party pen su tho ya ki bhai yang vasam ki jingi daga jingi pen su tho ya ki paralok jingi daga jing e pada ka jing ketkle ya ka imlang ka salang om daga ta ka ba ngin ben ngin kho ya ki wei pat henry ngin kro ngin ya khot ngin ya were ki ya ka ba ken ai ka jing kersan ya ka voice of the people party bagai ka bang kwa ban ya khot ya were pi ka long ba apa pi ai ka jing kersan ka jong pi ka voice of the people party bangin tam khambon ha ka ne ka MP election ka long ba kini ba persya yangi kin das ngau tlot kin das ngau do bor ha ka ta ka jingele ke jongki ya ka ban pinbe pinthame ye phi upai ba ya ka ban yalam bakla ye phi upai ba nakaliang to voice of the people party ni kwa bakane ka jingchop akane ka MP by election kan pin scam chu ya kata
ka jingedei ke jong ka Voice of the People Party bat ipai ba namar bale namar ba VPP ka dei ka party ka jong pai ba ni semya ke issue jong pai ba ni raya ke issue jong pai ba ka dei ka party ka jong pi ka dei ka party ka jong an ya bat idai bat Tracy Tom ya ka bangin wanra ita ka sensar khadar ka ba khu ka ba suba lingba ka Voice of the People Party but ka jingkar shan ka jong pi ya ka Voice of the People Party how new sem hakani ka by election kan longru kum ka lenti ya ka bangin pinti kana bahau snem arajar arupram yin yo ban kurup ya ka bor sensar hangtai ha secretariat namar baling idon kam ya ka ban bat ya ka bor hangtai ha secretariat ka long namar ba ka state government nganong ipi ka dei ka ba don bor shibone ya ka ban wanra ya ka takar kom traikam ban wanra ya ki policy ki ban pentikna bau pai ba unyo ya ka jing mentoi haba bi pai ya ka kot ke khia kumbai isa garaseni la yo ban kren haba ngi pai ya ka jing nang jing stan haba ngi pai ya ka rap keryang haba ngi pai ya ka jing song suk song snga ya ka jala ka jongi haba ngi pai ya ka mariang saudong saukun ka jongi kini baro ki don hagakti baga bor jong sarkar jala ladang iyo ban bat ya ka bor sensan haga sarkar jala nagalian jong Voice of the People Party lingba kane clean politics nila bande shibon di kam naga benta ka chingmentoi jong pi upai ba nadra upai ba kumba filarai ban kershani ka Voice of the People Party what pinki ye ke jingmut jing barkhat ke jompi ai ba ke jingmut ke jing barkhat jompi kan long ke baskem hadu usem arajar arupna knang bagen yo ban wanra ya ka ta sensar khadar bangila ban thawi ka policy ka ban pimentoi ya phi pai ba ni kwa ban wen ya ke jing e jompi pai ba ni kwa ban wen ya ke jing khia ka ba ban khia ye phi ki kime ki pa la long ha ka jing pule jong ki khon ki ti ki jong phi ha bangi pa ye ki ni ki sngi ki ba menta ka pule ka puthi ka ba isa karacheni li open kren kala hierdor han ka jalla ka jong i om de tam ka hierdor ka long ru ka ba rem ka ba ki kime ki pa ki ba mi ne ki long yeng ki ba duk ki shem shitom ya ka ban kershan ki khon ki ti ki jong ki ba ka ne ka jing nang jing stan ka kta ya baro anong i phi nagalian jong Voice of the People Party ni kwa ban wanra ata ka policy ya ka ban pinsuk ya ka ban pinsting ya ka jingkit jong pi ki pai ba natara pai ba ya khot ye we re pi ya ka pen ai ya ka jingkar shan ka jong pi ya ka Voice of the People Party nagalian jong Voice of the People Party im kwa ya ka ban job ya ki no kono election ya ka lenti ka bomdei honyele election iwan chapi paiba ban pilso tho iwan chapi paiba ya ban pani ke jingkershan ke jopi henry nim kwa pat ban job election da kalenti kabomdei nim kwa ban job election da bathop nim kwa ban job election da bayalam baklayu paiba nim kwa ban job election of pin bom sap ipi paiba henry ni kwa ban job election da kalenti kabadai bat ngangai scam hiru ba phi ki pai ba ki ba kershan ya Voice of the People Party phi kershan ya Voice of the People Party om na kanu kanu kada henry phi kershan ya Voice of the People Party dei namar ba phi las ngotho ya kanong rim jong ka party phi las ngotho ya ki jingkular jong ka Voice of the People Party phile yo ya ka jing shania na kinong yalam jong ka Voice of the People Party but hak day halor kita kinong rim pai ba kershan ya ka Voice of the People Party but nirung ikwa mangin job ya ki election halor kita kinong rim om dagilenti kibada komboy pad hagini ki sngi baro ki sngi balo leno ya iba ki wai ki party tang ban pin thame ya pai ba tang ban pin tron ya ka Voice of the People Party o ba ki pin mi ya ki kot khubor ki pin mi ya ki social media baga Voice of the People Party kala tlot
Bak kita kinong kitkam cho Voice of the People Party kala mi na ka party kala ya so sa way pat ka party kala so sa NPP. Hindi na kalyang jongi ngan ong epi. Ni kum kinong yalam cho Voice of the People Party. Ni tip di kana ban ni tip sai. Hoi ngam la ban len ma don ni way ar ki ba mi. Henry ki bunru ki ba wan ban Krishan ya ka Voice of the People Party ki bon ngan ong epi. Ke ba men shwa ki ba wan ban ni kendo ya. Kibadai ki nong yale election nagi way pat ki political party ki wan ban igendo yang ki ong baminta sa in wan ban Krishan yapi nganong yapi ki don ki nong trai jong ki way pat ki political party ki ba ki ong nimban se ban mi ban yalap election Henry manga bar ka yeng ka jonga bar ki paralok ki jonga ngin ya thep yapi hagane ka MP by election ki wan ban ong kumta Henry nakaliang jong ingi songo bagi ong komtan Henry nyimkwa ban ko ban sarong manong ba o kita kila ino eka parti ki jongki kila wan Krishan yangi kita kila plot Henry nakaliang jongi habagi wan ban Krishan ni songo sibone but hagane ki brai balan leno pi ba kumno ki snai kita ki fake news manong ba ki break bla Krishan ya ka Voice of the People Party Henry menta kila kala ka bamot Kidai kinong tray ki chong kihi, kidai kinong kitkam ki chong kihi, kilemen le banong ba, kidai kinong tray chong, kidai kinong Krishan chong Voice of the People Party, o pagilay ban interview, o pagilay ban te jingkren ki chong ki banong ba, men shuang yala kum Krishan, yai Dr. Ricky ije sengkon da jing shong shit, Henry menta tingala sotho, bang kamlong show ban Krishan ya Voice of the People Party, anong ipi nakaliang chong Voice of the People Party. Nginom let hado utuput ban pinpodor ya kalong renyang ke jongi ni kwa ya ke jingkersan ke basngur ke batlem ni kwa ya ke jingkersan ke jongpi da ke jing tepriu teblai a ya ke jingkersan ke jongpi namar bangiru kum ginong yalam choko Voice of the People Party ni kwa ban a ya ke jingkersan ke jing shakri sepi pai ba da katakan lenti jong ke jing tepriu teblai nakaliang choko Voice of the People Party swabangan penkut ngakwa ban kren ya kani Bakumba i Dr. Ricky H. Singkon ila kren. Iyong bahag ka Voice of the People Party. Ni kum kinong yalam. Ngilong ki Shakri. But pi pa ba pilong ki Kenra. But day halor ka ni ganong rim. Baki pa ba ki knoy ban wan ban ya kendo. Yang ni kum kinong yalam choko Voice of the People Party. Ya ka bangin ra iki issue jong pa ba. Ni nakaliang chok inong yalam chok Voice of the People Party ngim kwa bat ngimle hata kadur ban ong yala de bang idei ta kibri ki John Bor kibri ki pagi paiba kemla sku ban ya kandu nakaliang jongi kum kinong yalam makan ba bai sari ki yong ba lada ngila watang man kren de phone tang na phone ru labian ya ka bangin tray nakabenta ka jingsuk chong paiba kata kan dai ganong rem Choko Voice of the People Party ya kabangin ay ka jing sakri sa pipay ba kum ki sakri but men na hakaway na ki meeting ki bang iyo banlay hakaway na ki jing yalang kabang iyo banlay ita irang ba sinong iyong ba yai ba isnehing iyong ba tip uni ubla sian thanne tip lobby thanne iyong ba ha chaka banlay ya kendo yi ikrem lay ya kendo ya kata ka jingon kam maka sinong issue phone iyong Henry kalajan urlong bat idang kmi bat menta iba isnehing idang Tracy Tom ya kaban pen urlong ya kata jington kam hakata kasinong kata kan iganong rem ya kaban ni na kaliang choko Voice of the People Party ni kwa ban ya thosha se pigi pai ba baki nong yalam kish nomi khmat kiba PPJ na kaliang choko Voice of the People Party ni ngilong kishakri bat pipat hilong kikenra kata kan iganong rem kajongi natarapay ba nakaliang jongi ka ay kapangilaman le ngin le bat ngin troy sitom ngin kit ya ka jingkit ko jongpi kat kabangila ya kaban wanra ya ka jing baha ka jingkiw ka troy ka par ha ka imlang kasalang da kalenti kabadai bat nakaliang choko Voice of the People Party barkane kaliang jongaru kum ukertong ngakwa ban kren ya kani bangingi syanya Haka jing alam ko jong play, haka jing ibet ke jong play, tada ublay udang ibet,
ya kabangin yo ban mikmat dadau bleu dang ibet ban kajai ban rigo jongi ya kaba sai sin pat kan yang rasong sai sin pat kan ya kalenti ke babham ngin yo ban mikmat ngin yo ban trei nakabenta ka jongpi ihon nakajing penya ka jongplay nakatadaw nakalian choko Voice of the People Party ngempin chilur yaki breu yaki nongker sang ki jongi ya kabakin le ya kanukudu ka kam ka bomday tang nakabenta ka jing mentoi politics ngin ya try ngin ya dagalenti lenti choko jing te breu te play ngin ya dagalenti kaba ben nangba habangiyo ya ka jing job kan long ka burom ya play kan long ka burom ya ka imlang ka salang bat ngin la aru bantray ya ka kam kambha nakabenta jongpi tidak gini kikintin ngakwa ban pinkut no ya kan ga jingkren ka jonga ne ka janmit bat ngakwa ban ya khot ban ya weri phi ki paiba jong ka ni ka snong ya ka bangin yang ban wan sane sakmat ya ka bangin pertapra lain sin laiwat ya ka bangin penskam ya ka ta ka jingedai ka jongi ya ka jingkershan ka jongi ya ka nongrim jong Voice of the People Party ya ka bangin ya le ban wanra ta ka sinshar ka khadar kaba khoj kaba bha kaba bantai ya ka imlang ka salang bantai ya ka jalla ka jongi sai sen pat tiso ba ban wan sen sakhmat ali ban wan sakhmat ya ka bangin yo ban perta pra laisen laiwat ali di mana din sa ba ban wan ne khmat ali taisi 6 minit 8 minit ali kani ka jingkersan ka jongpi kai min sim shibune yangi kum gino yalam ya ka bangin yo banang trei shirhem shushu ya ka bangin nang ai shushu ika bor ka jongi na ka benta ka imlang ka salang tiso ba ban wan lang sakhmat ya ka bangin yo ban ra igi ti jongi ban ya pertapra laisin laiwan hopra sai sin hopra kublai sibun kublai si jaro ya ka jing simta ka jompi batule sok segi ying sem ki jompi baru bleu yo ban kerku yi pi ka meeting jengi ni janmit kelawang kublai